Ka Saumer Sports Club kalala bakan penlim ya karang Rajit United FC da ar leway. Ha ka lumpung ya ka Shillong Premier League araja arpun rio ka Shillong Sports Association balalong SSE Stadium pulo. Ki jingkala ka ba kini ki arkan huan kilawan ra ha kani ka jinga kun kalong ha ka dor ka jingpen mi eki player. Ha ka ba ka Saumer SC UNDZ Mautho ulawan ban mi bujlino ha ka jaka ka jong u Biki Son Kharkungor kat ba ka rang Rajit United FC ka say bujli da arngut ki player kata u Ronald Kharkungor bat khan kupar yaw pniaw ki ba mi bujlino ha ka jaka ka jong u meban nang kiu thaba bat mebat scam el lingkoi Marcinus dang kilaya don ki katu katni ki jing persang ban nyan shakman nakakin huan karang Rajit United FC ha ka ba u balam lenti khongji ula persang ban shut jam pha ya ka bol sha orang up kul ka Saumer persang ban bhat khar bat kumju wat nakaliang ka Saumer u bante lang lingdo ula persang lem ban yo penki ya ka jar ya ka ba lala ban kerdano ya ka da orang up kul karang Rajit umeshan ban job sumer Kakul kabaning kong kajinga kun kelawan lingba ka Saumer SC kabalayo bakan tap yaka lingba u Oresta Well Langshang kat prominent yakaba Omslam Hadien jongkani karang Rajit United FC kelayo yaka kabu bakan penpai kelano yakani ka shiko lingba u pasbor lang konglikong haka minute kaba ar pusang kat ba yaka kol kaba ar nakabenta ka Saumer SC la tapat yaka da wanshan lang dekar laipun riu minute Hadien ka jingsha tam no shakaman haga kelamit karang Rajit kila persang ban wan pai biang sha ka jinga kun kaba hashwa kabakut no artan kila sedang ban pen kela wat ya ka buit ya lek kai ka jongki da kaba ki yai persang ban terbet ya ka bol sha ka diang kaman kamadan pakendan ki player ki jongka ban ya kaba ki ya le ban kentur shakaman da kaba sedang shwa kam na shadien Henry ka buit yelek kai ka jongki kam shimla dan jing ta satya ya ka kinhun yelek kai ka Saumer SC ki bala yeng ya da bha ya ka gut yelek kai ka jongki kat no tam lei lei ban la ban yai tam shakmat de ki arkul bakila dap bakin yo ban tham ya ka por penjlan ya ka ni ka jinga kun shwa bakan kut kalong jan hadu prominent ka bahang ni hi ka jinga kun hapeding kini ki arkin hun kalong ban bakarang Rajit kila sat ting e ban pen ki ya ka jan kat ba ka Saumer kala shuyang ya da ben ya la ka kut ya le ka ka jongka ka ba ha ka bakut ka Saumer SC jurut kan hun ka mensim ban la bakan khori ka jingjob bat kham tam e ya ka lai point ka ba kordor tam ka jongka na ka ni ka jinga kun